Kublai pi paro at ngapediang snobhai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Kalong le se ke ka jingle ka bamdai ban yaro halor ka jingle Biej ne klumar de kino ki briu ki bam ngai batip halor ka jinglong kentang jong kino ki jaka mani blai lada ki dei ki yeng mani jong ki rungai Kristan ki temple jong ki rungai Hindu ne ki mosque jong ki rungai Muslim bat kene ka video ka balangkwat ka bangawan ra sepi menta ka dei halor ka bakum ka takur komle parolong hanga marwei kum u Kristan ngalong shok si saban yo I ya ki kato ka ne teli ki dorki bala post the way ubriu imat udai u social media influencer nakajingat nyam Hindu ubakateng akash sakar hakiran san social media baper hakakateng jong u bakantup yaka Facebook Instagram but YouTube halor ki video ki bam iya hap ki bala ring Hapoh ka yeng mani bakantang jong ka balang Kristan Church of Northern India leni CNI ka bakateng ka Church of the Epiphany ka badon hakashnong maulanong kashnong ka bakho tam hakadoba Asia the cleanest village in Asia ka Hapoh ka East Khasi Hill District Meghalaya paralong snobha pet bat bishari mapi hadin bapila depan pet yakan ka video Hato pikubur baka jingle jong uni upriu ka dei ka bangi hap ban yaro ni ban ben na markum u Kristan u bakhen kentang ya ka yeng mani kum kata ka yeng jong ublei uba em ngayo I bakini ki durki bala posarong da uni urushit nyam da ka bapendan kam bakla ya ka pulpit jong ka yeng kentang ban rawai ya ka jingwan nyam Hindu bat pertaru ya ki kentien J Sri Ram hakmat keduan dupan ka bakhot bakentang jong ka di ka balang ya ka bala tho shai ro haka backdrop jong keduan ya kini ki kentien haka ketien nongwei holy bakhot kabamut keduan ka bakhot ka bakentang kalong ka bamdei bat ka babaklaro shibon lada uni ubri uklem pat pan ne yo borshwa na ki bor badai pet kani ka balang bandring dur ne lek le Biej Kumne Hapoh ka yeng kentang tang ban pen pauna milade hakur kom ka bam isongnya parlok snobha ban share khnang ye kani ka video bat ki wei pat ki pra Kristan jong ka jana Meghalaya hado bakanda poiro syaki khmat bateng dong skor jong ki briu ki badon ha ka bor khnang bakin le a persha ya uni ubriu ubala pen khen ye ka jinglong kentang jong kani ka yeng mane bat insult ro ki Kristan kum kita kirit pat Hapoh India sno komen bantip halor kani ka jingle bam shong nia jong uni ubriu ubam buram sho ye ka jinglong kentang jong ka yeng mane ka jinglong khoi bat jinglong lai lo chung kanu kanyam secularism hai India ban sumar ban buram ya ka jinglong kentang ki jaka mane blai chung kinu ki janyam kumbala product hakati sansar jong kari ka kong anjala rangat ka wei na ki social activist ba pau ka jala kalshim khia ban mudui shisendon Aja ejahar persya ya uni urushit nyam Hindu Hapoh kalai tumkra police station hanong ba Shillong ngai bat kermet scam parlok baki bor ka anjo ka sarkar Meghalaya kin shim khia bat le ya kabran kam halor ke FIR kabla depan file persya ya uni urushit nyam klem jabing kat kum ki kenon an jongkari Jai Shri Ram. Jai Shri Ram.
parolok blai shibon ya kapor jong pis no ba wat klet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video